Namar ka jing bom patla jong sorkar ban pen urlong ya ka jing dawa jong ginong tri asya ban siu dep no ya ka pisa ka pakidang de ban yo bat ban pen biang ya ka jing siu nak banta jong ki sajisin ginong tri asya hari bah district mandak singi kila yami pat ba biang dak ba penlong ya ka jing alang ban pen i ya ka jing dawa ba maki kidon kam ban yo ya ka ba kila dep ban treshitom nalor ba ka jing siru kalong ka barit ban sa kene ka jing pen sateng jong sorkar ban siu ya ka bainong jong ki bat kene kalwan ra ya ka jing bitar ya ginong tri asya bat hagju kopor hadin ka jingilang ka bala pelong hamadan paham sim nongpo la penbut sa ka jingi yai kejan ya ka bala sedang nati namadan bat penkut hakamat indoor stadium nongpo ka balong hasan da ka office rekam jong deputy commissioner ka Ribah district la ban kedau ba hagne ka jingi yai pajba jong ginong tri asya kalami ka surjing perta dagi kentin ki ba penrem ya ka sorkar jela bat kumjuru ya ka menteri sorkar ka bripet ya ka tenat ka koj ka khya ka Dr. Amperin Lingdo Habakaran hak jilang ke balengkot ke bala penlong hamadan paham sim ke kong Mirajun Mersing ke presiden jong ke kenuhun ki nong tri asya ke jela bat ke kong til dari ka wardekar ke presiden jong ki asya na omsting circle kila terteng ya ke menteri sorkar ke kong Amperin Lingdo da ke boong bat penbut ya ke jingkaran jong ke menteri ba ke menteri sorkar jela neme kahlea kalek banra da ke bul shal dong ba Delhi ban yo ya ke jingirap ban ai ki asya Henry kinong ilam asya kilong bagata ke jinglek krong jong ke menteri sorkar banra da ke bul sha Delhi kade banwan iPad ha ka pliang ja jong kinong tri asya hagani ke sngi la kersian ya kene ke jingdawa jong kinong tri asya na Ribah district da ke seng bahalang baper ki badan hapo Ribhoi kentup na du kinong ilam jong seng Confederation of Ribhoi people kinong ilam jong seng HYC kinong ilam jong seng Hito kinong ilam jong seng RBY DSO kinong ilam jong seng Rawa lembat kiwe Saka sorkari nakabenta kimat bijing dawa jumi nabara da bimdan mapi bijing dawa jumi dan bayi meeting kabala license but health minister iong yang iba ailat yang bangan ditendu syai usiam bangan krani kejinge kejopi bad hadin katangan saai kejuba kei kebagi yoi hadin kejinge kendo jengi bad usiam iklam ai kano ka assurance mereka ketien keba ikran ya ki asya kalau kepada penmong bat ketanga do kata-kata ngana sengabi kejingkran jong iba i brief apa ki news ki media kalong lalong tek kong kawat prat nyut kejingkran jong i ki asya bat ya ki asya ina kaliang jong i pelong tangkum ki dasben hak ba mai itablo dia berofat ki jabo jaban beki asya ki haban trai kendian ngan pai halor ke brief ke jong i ke ba menin Yong alat tray ya kene kakam la pra benai. Yong mentang ala syai bah hakabedai bat kakam jong ki asya. Ngasgau bandong kum kahal minister kebestan. Pidai bandong kebestan ru haba keren. Haba pila syai ya kakam
riu syai om kum ke riu dum namar man hakilai ku benai balada ngidang rong ngidang ya syong meeting bat iya po sekretariat kai ke bayong mentadang tang nyau benai ngadang don hapo ke sarkar dang tang nyau benai ngadang long health minister ngampat tip ngampat bena ai ru em ya ki kam ki jong pi shu kensan bendin la pra benai ngala tip lut ngala syai lut ki kam jong pi kaji study health minister jong ni ka pelong bangin ngau lengo namar tang hapo ka si benai nyau bat pra benai tang si benai kala pelong i be start ngakwa kum ke ustad be inkran ya da ka ba start hi bat kum i ru syai inkran da ka ba syai Syusyuk ay kabayong Kia siya kita kinong tray mon subhana du basdang Ngipriang ya kata hakapor basdang Haw arhajasan arhajan riu Ya ki asya ki kot sisya ban tray mon subha Nray ba iyong pidon ka circular ka balayate Don ki asya ba yo ban ya tho circular hakapor ba pijonya ka kamasya Ngastaw padong ya ihal minister jongi saya baro ki circular jongi asya bagi ya soy bagi kloy ban tray ka kam asya kum kinong tray mon subha hado bakot ki jigem Ngastaw padong nakaliang jonga ngam padio ya kata ka circular ka bangannya sign na ne ban ya soy bandong bangi ki asya ngi tray hado kasngi ki jingyap kum kinong tray mon subha Haga ba maila kran kuput sisya ki asya ki jongi lada mai inang ban kran kaktin ngatarai ki asya jongi kin jam ka donut rai kaktin ka ba ikran ka dapan mong hadu kata-kata ban isu khod ki asya ong lada pi kwa ban ya kran bat nga wan makloy ban ya kran bat pi kamun kan dai tang lada ka jingkwa ka jongi in kloy ban ya kran nakaliang jongi ngasau banong ba im kwa satia tudot ban ya kran bat ki asya ngasau banong ban nakaliang jong ka begalia asya workers union hi kat ba ka health minister jongi kampat kwa banya kran bat ni dalai lai ka megalia asya workers union kan nom kwa sendon banya kran bat ni larapi kwa ya ka megalia asya workers union bakan ya kran bat pi khot hakur kom badai ya ka megalia asya workers union karu ka kloi ban wan ya kran bat pi ngan phai sa ka jing kran ka jongi ka ba mai da kan tho persyaman ni ong hari boy district ki asya jong ka boy rumbong Kiyo hado lai pung prahajar tengka Kaya insentif Kaya kaman nakaliang jonga Kami kalia asya workers union ngidon ka evidence Lengbado asya fas ubaki siu Ya ka monthly insentif jong ki asya ngidon ya ka evidence Bam don ka asya kabayo lai pung prahajar arpung prahajar Kakum ka jiong jongi Mai om henriu benai ki asya ki yo khat prahajar lada henriu benai asya ni yo khat prahajar divide ma pi khat prahajar by henriu mi kan no kan mi tang baki lai hajar tam kam padai kan henriu la ni kan yo hajar bat haji shisha kat kum kecing perkha jonga ka health minister jongi kadai ka kan thai kan sau tho ya kecing e jong ki asya ki badai ki parlok kan thai bat kum joro ba kadai ka khasi nga tharai kan sgau tho bangin ya kren da ka kten khasi namar ha ka par ka bangirong ha ka par ka bangirong pa dia kren ha posket riak ni akran ba da ka ktin khasi ni ong madam pen kiu ya ka jing siu jong ki asya ya ka fix incentive na po jong ka state government Nai mai ijer ya ki incentive ki baki asya ki yo na po ka NHM ni pan na ka state government Omdai na ka NHM Mas ngau si bani iba ka health minister kasi jungi ka claim so to ya ka tin kasi ka bangi akran kan ba ka ba snow lengo kalong bangayo iha kinews kami na shalong banlay siya dalhi ban support kum no ban penrong ya ka tin kasi hapo ka knet ka bapra kan para po siya po megalia siya po jalala jong pade para ba sam jan kersya arliang hi claim so to ya ka tin ka bangi Mas banong ba health minister budon burom jongi pin sau ba ban sau tho ya ka tin ka bangi yakran bat phi ka jing pan jong ka migalia asya workers union ka dai ben lemba na ka state government mdai na ka NHM pinyo halor ki incentive ba ki asya ki trai piong ki asya ki la yo bon ki incentive bat ki dawa palat ya ka bor
kabamangi ngila ban ai ngas ban ong bagi asya ki klem dawan na kaplajong health minister i klem dawan na kaplajong health minister hinrengi dawan na state government ke jong i namar ngas kum ba sarkar mentakan dai betang ke jong shimet ke jong health minister kam dai shu ke sarkar jong babun balang namari ong ngakot ya ki asya na do basdan bapin wantri ka kam kum ki nong trai mon soba hingga ngas ban ong map yang amadam na kaliang jong pipi klem khot yang aban wantri mon soba hingga ka snong hi ka khot yang abang antrai kum ka asa jong ka snong ka thau ka mangi to bat ka ai ka ba mai ikran ka banang pen thang hi ki asa ki jong i at least ni kwa ba in burom lang ya ki asa namar ba ki asa ro ki briu kiring man sem ko mai ki bang ko mai hingga mai ikan iong ba ki ikwa ban penya shurut mentasi ki asya bat ki ramas nong ikwa ban penya shurut ki asya bat ki village health council ikwa ban penya shurut ki asya bat ki anganwadi iong ba ya ka kam jong ki asya on pet on peniyat on bishar penya bat on yet kme da ka VHC committee hato ki don ki VHC hapo jong ka dong riboy ki ba peniyat ya ka kam jong ki asya ngas bandong ibe in pa da guidelines namar ngaro ngadon ka guidelines jong ka VNC hangne ka don tang ka eka rules jong ki asya hapo ka VNC bat ka eka rules jong ki anganwadi hapo ka VNC kam dei ka ba ka VNC ka hapan priya ki kam lan he bakan pej bakan bishar bakan batai ki kam jong ki asya lada ka VNC ka priya ki kam jong ki asya kinle ayu ki AF kinle ayu ki AF KF kedai ki supervisor jong ki asya KF kedai ki supervisor jong ki asya ki ban pej ban kuni ka kam jong ki asya si sen ro ngampat julab ban kaliang jong ki asya ni haban submit report si ki VNC nai ke ek ban ni haban submit report kadai sya KF ki jong i support ki CNC support ki PNC temas ngoban ong na kaliang ke jong i madam sobha ban soto ba ka jing pan jong ki asya kam day na po ka NHM hanray ka day na kaliang jong ka state government kung bangi juya kran ni don ka notification kaba i president jong ka sikim isel shingi iong bahapo sikim o chief minister jong ki usiu shi pau hajat ka shi braya ki asa kata kan day tang na po ka state government hanray philong pat ka bahabok ken baki asa jong ka megalia ki klempan ya fi shi pau hajar kum baki wai ki siu hanray ngi klempu dor ya fi nyong siu ya ki asya pen kiu ya kejing siu jong ki asya satang kendiat kat hai bor iba ma phi phila nai ma phi ong ba ki asya ki anu jor ya kejing yo jong ki anganwadi kejing yo bat kejing yo jong ki metemel nai ngis ngau komen na kabanta jong ki parlok asya ki parlok anganwadi ki parlok metemel ki bala nangyo ya kejing ki umdai bangi bisni ya ki bat ngiyo i hakine kisni ki metemel ki la kiu na si hajar sya ka ar hajar ki parlok anganwadi man hakene i minister badan brom jongki i bapal lingdo ila penkiu ya kecing seo ke jongki lada ki wai ki minister ki la ban le bahaya la ke jong ke department why not ka health minister jongki kam la ban le la ka banta jongki but habangi pan ya ka pisai ongangi ngi ya la deru ngira da ka bul ka bahe sedeli ban le pan ban le krong kata kadi ke kentian ke bamai ikran ngampat jute by health minister jongi indai inong krong ba in hapan ra da kabul bale krong sedali hurai na kaliang jong ka megalia asya waka sinion ngisngo ban ai kublei padei ba ikloi ban ra ya kabul ban le sedali da ka benta ke jingbet ke jingbiang jong ki pat ba jong ka megalia kumjo ka megalia asya waka sinion menta kami pat ba ban ra sadaka pliang ken ban pan ban krong sanapi ni kerpan ya ka health minister kumba ka sarkar peden ka sarkar peden ka ai ya phi ban pendap ya kata kabul sobha ban pendap lang ya ka pliang ja jongki asya jong ka megalia state ru namar maki kinang dai jong ki breu kenam la balim klem ka bam ban trai ya ka kam ni don kam ya ka bam hot ni trai ya ka kam ka ban syakri ya ki babun ki men simbreu ki ba koridor ban syakri ki paramen sim kumba ka kten ka ong ka jing syakri ki para breu kolong ka jing syakri yo belai ngisau tanat pangitrai ya kene ka kam bagna sau ban ong baro ki asya
Kisimti ya kene kakam da ka jingsuit ngitip kalong kakam ka bakia hadu kata-kata hendrai da ka jingsuit ki kloi ban simti ya kene kakam hendrai ngam tharai bagi asyakin la ban trai ya kakam klem dayo ya kabam kumbang ala krenteng ong ladapi ong si ong ya ki asya bakin hapan long tangkum kinong trai mon soba ngajupan ya pi ong ai da u id u baki asya kila ban yo free ladapi ai da ID bagi asya ki don kam khau susim free na dukan dia hospital kin siyo ban dia free claim don kam siu pas koli ki konum don kam ban siu by school ngi kloi ban priang ban ong ban ngin traimon so ba pin don kam ban siu ngi watang siting karu kat ban nakaliang jong pi pim pat la ban ayo ID ba ki asya ki la ban yo free nakaliang jong ki asya ngi atho ya pi ba ngim la ban traimon so ba claim kono jing yo ipai iya kata kani ka backlogs dagi kror dagi pau kror kanai ka backlogs ka bana kaliang jongi ngiladep ban pelaj ki asya ngasau bandong sham on the MDA government nomor belai ngini kran dia ka backlog katu kanai ka jingja burom jong ka sarkar jelahi ladangi kran dia ka backlog nomor belai ka penting deus jong ki asya kanai na 2000 khan ar pisha ramma pi ka state government ha ki asya jong ka mega kasni haka news di 8 mi baka ribhoy kiyo bun kita ki insentif ki jingyo jongi henry kamsiam ladon kum kata haka jingpe joki iong bangiyo ya kata ka bah nikong ka news ka bami kadika san haja tingka iong ba ki asya kiyo ya kata ka jingsiyo ka ba ka news kami bakiyo live hunyo hajar tingka ka jingsiyo jongi asya halas iong prafu ar hajar kata kacing siu joki asya ila kren syabab palat bat ila ajrar syabab palat ya kata kakentin namar ka klem don syu kata kakentin ka babet ba inkren ba kawi ka sur ba kawi ka dur henry ilawa lawan ra ya kata kacing siu ki asya lajon kot ya kekerdan MLA ladai ba i amparins indai syu menteri kekerdan MLA ladai menteri asya lang bangi namar ka kacuk kata kacing tre kaba prabu ar hajar kalajan kot bat kekerdan ke jong i ti syusyu ngan pensai na benta ke jong i yo ba impat tip haya ka ka kamba kitre ki asya iong ba kata ka office kaba kitre ki di bendon ya kata ka office ngakwa banyak YouTube na baro ki office ki bakitre de tang ka office ka asya ka de ka bahetam nama ka day ka sinong patao ka bangi julay na kaway ka triwiyang sa kaway ka triwiyang bat ka kam jongi kala day baro shisni ki download kitu ki jingtra ki balat pen ban hangi bentra baro shisni bat om day tang mensiro bat menmit ro ladangi don kunriat ki bapang basitam ni hap bandang ay punya ki don ba due delivery ngim junang ban yo tia yo ki kahayem ngi hak ban mi na layem ban kanta layek ayem ban lepo yaki sha hospital ban i yakayem kasam liang ye kunrut na jong ban pelayem yaki longkmi ki bakha ki papon ban lepo sha hospital daira masha ngim chu yo kata ka por yangi bangin tre saka weipat kalat bangin yo ban kamai daga weipat henry kajing tre jungi kabalong kabakia syaba palat bat kawai hamen hakatu baki penmi ka YouTube beki ong ladai bahasnong ban bu asya ban ailat no kiwe arsnam shisien te yakane nga bandang menta wat yakitu ki asya ki barum pemai mentaro hadukat menta kim padyo ya ka training wat mangiki asya ki barim ni haban ai training yaki mana benang pen ai training om don ka training hadukat mentaro kimun ra ai kata ka training ka ba shisha ban ai na mentaro gi taro ki om ban chien asya asnem shisnem kata kamla banlong but kawe ka jingtre jungi ki asya ki balaban yang isi pun ha but karukom kren jong i amparens kalalong ka ba penkta yangi ngani dong mut baka dega kentay henry im sutro pat ya ka jinglong para kentay na mangigi
Asya ngi kampet ya ka yap ka im jong ki long kmi namar bahaka kam kha kampun kadai ka sau ka sin jong ki long kmi jong ki Henry iong baki don kita ki NM ki MLHP ki ben wan ban tray Henry baki ni terangkat ladaki wan ban rong hapo sinong bakin rong sene satai Henry ki kwa ban don lang bat ni namar ki long kmi hapo sinong bat ki sinong ki thau ki itu yang ni bat ki sanya ladangi yalam mangi ka ka bangi ni le bat ka bangi batai ki kloi ban tra ka bangi ong rekat ka ya dan lang ki MLHP bat ki NM bat ngani thu ka no ka jing khia ka jing tre ka jongi namar bangi ngila lelut ya ki kam haduk ba ki kam jong ki long kami ba armat ngi like ban visit ya ki nakapor syakapor malakas ngi ha ban visit ban hingga ya ki tu ki dawai ban bakindi ka ba al ka diga HBNC ka bangi ni tau kulung HBYC ki dance TV ki jinglom ki karka ya ki nopang TV ban ra CSC PSC bat kini ki dei ki kam ki bangi tre ia tu ia kata ka jingyo ia ka insentif jongi ka barit sudah nak itu dah pelang ia tu kalau arah ajar tinggal bat Henry mai ikran dakaba ia tu kumenin Prabu Arhajar kata ka Prabu Arhajar ila total lo dia ke jingdon ki Asya posisi PSC bat dapai hakti jongi ki Asya kalau tang Arhajar tengkang tang Arhajar tengkang Henry ladangi total ia ketu Arhajar tengkang itu riu berai kalau kan Arhajar ngipet okot ia kata ka Prabu Arhajar Henry madam amparin ila batai ya ka jingsiu jongi syaduk Prabu Arhajar ngas ngau ban penram jor ya madam amparin halor ka jingkran jongki halor ka jingsiu jongki bat ka don ka kam ka bangila ladangi tre ya katangi yo ya ka insentif bat ka don pat ka kam baki pa yangi ba ngimdai ban le ya kata ladang ngimla ya kata ngimdu ya ka insentif kata ka dei ba ka family planning ladang ngimdon jo ya kita ngimdu ya ka insentif ka dei kata ka wei ka ong totre bangin yo ki pisah ka wei ka ong totre wat nang yo pisah hatong ngihun ya kata badai taka daw hapor bangilit kendo na RBDAA hapor ba i1 meeting hane hapo DC por ba idang lai launch mi ngalakran ya kane face to face Henry ong ba ka sarkar kaduk kam don pisah balay pat syaway ka state baka don ka pisah na bataki Asya baki siu tulak Shibho Hajar Senan balay pat i Helman Star jungi ba imla ban penyo ya kata kumpak kawai ka state ka penyo ujar lang ka juk ba ngi lada day i Helman Star i bastat ngilayo ka juk ka bainong kumbajo yo kiwe ki state dai na masya tengah kerpagi roy madam amparin balada impet keu ya ka bangingi terang nginne baik haka strike bat ngin sawan syakmat lada imsngau ya kane namar pila pen ibhaya kan newsmin na mentaka riboy district jongi baki yo bun bat ka jingyo kalong ka baduna syabab palat ka baduna syabab palat namar mai ila total ya ka baro joka CSC PSC ba ibata ya ka Prabu Arhajar kata ka live hunyo hunjar Henry dapoy hakti jongi detang Arhajar tengka tangga tahi kublai shibun kublai shihajarun